Hak arba khandai tarik uya yongpan, parliamentary party leader ke NPP hak HADC, uba jigor mertong, ubalong ru deputy CEM, ulapan syai bagi katwe ngut ke MDC ke NPP, ke ai ke jingkershan ke bapura ya ke sorkar jela, hapo ke jingalam menteri rangba ukonrat ke sangma, ya ke jinga soy seskular penbet put bat ke sorkar Assam. Uloong ki MDC ki NPP dakaway kasur kilaray ban namyadon banta ba ki katto kat ni hapo ki HEDC ki badan ni ka jingtmu ban lej mudoy sayeng kasari halor ka ni ka banta. Uba jigur uloong ka jingkren u vice chairman jong ka boundary committee uba jambor war hakilat pathay kubor kalong ka babakla namala shim ya karay hapo ka jingalang baka council kan lej mudoy sayeng kasari hendray ka hakamon balat lu jong ki kliat nong sensyar bat ki try kendo lada ki kwa ban lej mudoy syakayeng kasari. Idon ketika jingalang jong ka boundary committee tikai oplong pipat mata tang hadir ka tukan ni skill bokin ong pat pa ki persya ai karai kendiat nga pencai halor ka jingya simbenta ma hatus ni namarba nga kumu deputy CM te haba undon u CM te nga hap don lang no hagato ka meeting namar haka jingsya ngamdon haka committee jong ka boundary ndre nga kumu deputy CM nga hap don lang namarba u CM jongi undon te agabede batka jing pensai jong u vice chairman hatus ni oi kala don hi katkum karai ngimdon kum ka takarai bangi donlang ka district council re ka district council kala ai kalat yaki hima bat ki try khendo lada ki bank ki kot ki sla ki document ki ba bank kemut kila ban le saka kot nagaling jingi ki council ngimdon kano ka jingkhang ndre ngimdon pat haka benta ban sim ya karai ban ya file ya ka petition nakata daw ngiwan menta ban pensai mo namar ba hakarai long ngi sim be karai ba ki ka council kamdon kano ka benta ban lek file ya kata ka petition ndre ki hima bat ki trakendo kila ban le lada ki don kalat Oat omla ban len na du ban ngilayo ya ke jelame khalaya ni yo khlem ukut usam ubabe bat ngila ru ban ong baka sorkar kelawan ka wei hadin ka wei pan hari omdon ka wei ru ka bala ban penbet yau ni put usam hari ngasngau ban ong ngisngu men bahkan ka kenti ka bamenta hapo ka sorkar MDA kabel alam khmat ka parti NPP ke jongi kilala ya ka ban shimene senjam hakaban penbet yau put usam tin mar kata ngisngau ban ong ban nagaliang ki MDC jong NPP ki badon hane pot district council ni ai ya ka support ya ka memorandum of understanding kabalasanya pada government of Meghalaya bat ke government of Assam bat hakabidai bat ka statement kumba piong kabalami nakaliang uwe naki executive members ubadon lang po ka isi jongi kata kemud kedai ka ba bakla bat kania baro omdai balasim daka council of daka ni ka executive committee ke jongi ban o nilai syakaan kum terter ya ka jing pen pau halor ka jing bom hun ya ka jing ya ka MOU melasanya peringka government of Assam bat ka government of Meghalaya umur kania kam dai ka decision balasim nakaliang ka executive committee le se ka dai tang ka jing ngau simet jong nore jong bat lada don ki bom hun ha ka bi dai bat kene ka kam lada don ki bom hun ha bi dai kene ka MOU ni o phila ban dai syakut kam le kata kemut ka dai ka mon ka balai lu ka jong phi ti tangan don ni ka ban pensai lang ha phi ha kene ka por khnang bakan pen suntu bakla ya ki babun balang le se ki babun balang ki mental se ban nakaliang state government kala menjur ya kene ka MOU belasan bat nakaliang ki MDC NPP udah ni ki persya kemud kata le se kala banwan ra haka umdum ban pensu baklai pai ba jongi hari ke ga ban clarify menta kalong be ban nakaliang jongi yini mostly baru khat wingut ki MDC jong NPP ni strongly support yani ke decision taken by the state government that's all but saka wenga kwa ban ong pi ban pensiai haka be dai bat kene ka decision taken by the state government of Meghalaya omla ban len haka cabinet mo
haga kabinet jong sar konra ni bab political party na du UDP SSPDP PDF ki kol serpatna baro ki laya menjurla mut kam dai ka kamlale tanak NPP hani ono mo da ka sarkar MDA